khublei paralok ba ïeit, nga dei Angel Shangder. Nga ngeit ba phi baroh phi ïa don ha ka met kaba koit kaba khiah. Te mynta khlem da pynslem shuh, ngin ïa phai sha ka program, kata ka dei ka jingpynithuh shaphang u Bah Ferdinand Kharbani bad i Angel Shangder, khamtam ka jingïakren ha ka liang ka thup jingrwai jong ki jingrwai Christmas bad snem thymmai bad kiwei kiwei de ki jingïakren. Hai, kumno paralok, phi ïa long, phi ïa shait, phi ïa khlaiñ ne? Don bok ngi trai ba ngi ïa shait ngi ïa khlaiñ iwei pa iwei. Te ngi katno ngi dap da ka jingkmen mynta la ha kine ki bnai la jan mih sa ki bnai ba kmen ïa phi ïa nga. Te kawei nga sngew ban ai khublei ïa phi kiba ai jingkyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te mynta kane ka por nga sngew ban pyntip ïa phi kiba shait peit bad kiba shait sngap ïa ki jingrwai jong nga. Bad ngin pynmih mynta ïa ki jingrwai Christmas bad ki jingrwai snem thymmai. Te katno nga trai ki la long kiba sngewtynnat namar ba ngin leh record noh ruh, ban record ban aïu ruh ngin leh noh hapoh ka studio. Te nangne shakhmat nga trai ngin bok ma phi baroh ba phin ïa sngap, ba phin ïa peit ïa ki jingrwai ki jong nga. Te mynta ngin sa pynmih ïa ka jingrwai Christmas ka jong nga ha u bnai ba 11 kumba 18 ne 19 tarik kumto. Bad kawei ruh nga sngew ban ai khublei nyngkong kaba kyrpang ïa phi baroh bad kawei ruh khamtam na i Angel Shangder, i paralok jong nga, iba la trei shitom bad nga ha kane ka por, ha kine ki por, ha kine ki sngi, ba i long i nongpynshna, i nongpyntem ïa ki soundtrack kiba best ba best. Bad nangne shakhmat nga trai ba don bok ki jingrwai jong nga ba ki long kiba sngewtynnat namar ba ngi la trei shitom haduh katta katta. Bad nyngkong nyngshap nga sngew ban ai khublei kaba kyrpang khamtam ïa i Angel Shangder iba la pynshna ïa ki soundtrack naduh ka sien ba nyngkong haba i ïohi ïa nga ba nga sdang ban pyllait ha FB ïa ki jingrwai. Kumta i la ïarap ïa nga ban pynshna soundtrack, ban edit, ban leh ïa kiei kiei. Dei na i hi, katno mo ïa phi Bah Shangder, Bah Angel Shangder, nga dap ka jingai khublei kaba kyrpang. Don bok ba ïa phi ruh U Blei ba un kyrkhu kyrdoh na ka por sha ka por da ka jingleh, da ka jingtrei shitom jong phi na ka bynta jong nga. Bad Bah Angel Shangder ba phi ong ba lada don mano mano ba kwah ban rwai, mynta phi ong ba ban pynshna soundtrack bad ka record bad soundtrack ba phi ong tang 1000 mo. Hooid, kumta hi, tang kata. Nga ngeit skhem ba phi ruh ba phin ïoh ba ki don kiba kwah ban rwai ha kano kano ka por ba in pyntip sha phi, ba nga kwah ba in pyntip sha phi ba phin pynshna ki soundtrack lada ki don ha kano kano ka kam ba ki kwah. Kino kino ki khun Khasi jong ngi ba kwah ban ka sien ba nyngkong ban sdang, nga trai ba kin pyntip shuwa sha phi mo, ban kumno ba phin pynïarap lang. Bad nga ngeit skhem ïa phi ruh Bah Angel Shangder ba phin sa nang kiew ha kawei ka por ba phin sa long ruh uwei uba paw ha kine ki kam ban shna ïa ki soundtrack. Bad Bah Shangder nga trai phi kwah ban kren ma phi ruh namar ba lehse ki don kiba kwah ban rwai, kiba kwah ban phah shna ïa ki soundtrack. Lehse phi donkam ban ong kano kano. Sngewbha ong sa ma phi. Hooid, khublei shibun eh Bah Ferdinand Kharbani ba phi la shna lad kum ka program jingpynithuh mo. Te nyngkong nyngshap nga kwah ban ai khublei ïa U Trai Kynrad uba la ai sap bad plie lad lynti ïa ngi ha ka liang kiba ngi thrang eh ban poi. Bad ngi ai khublei ruh ïa kiba bun ki subscribers bad ki viewers kiba la ju ai jingkyrshan ïa ngi barabor. Ngeit ba U Trai Kynrad un don ryngkat bad phi baroh bad un ïada kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi baroh. Bad ngi ngeit ruh ba phin nang ïai bteng shisha ban kyrshan lem ïa ngi. Te mynta nga kwah ban share lang bad phi shaphang ki jingdonkam jong phi kiba bun mo ha ki liang ki jingdonkam ïa ki soundtracks, ki music ne jingrwai productions ha ka dor kaba bit ba biang mo. Ha ka liang jong ngi ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kum ka sien ba nyngkong mo. Kito ki bym ïoh lad ne kiba ïoh lad, kiba donkam ïa ngi ha ka liang ban ïoh ïa ki music soundtracks na ka bynta ki jingrwai jong phi. Te kum ka sien ba nyngkong te hooid lada phi donkam te ngin shna free mo. Te hadien pat ngin sa shim hi ka dor ba la buh ba 1000 to. Te bad kaba kongsan tam, ngin ym shim rem shisha ïa ki soundtracks mo hadien ba ngi la dep shna. Te lada ka jrong ne lyngkot ruh kam pher, kajuh hi ka dor 1000 to. Kumba i Bah Ferdinand la ong mo. Tyngka dei ka dor kaba khadduh kein, kam dei re ka starting mo jong ka dor. Lada kwah tang ka soundtracks te dei tang 500 tyngka to. Te ban record pat ïa ka sur jong phi, mynta te ngi pat lah mo ha ka ïing jong ngi. Ngi pat ïoh lad bha. Khamtam ha kine ki khyllipmat te ngi shu ïa pyndonkam beit ban record da ka mobile kein lada ki dei ki jingrwai jong ngi. Te lada phi kwah ban record ïa ka sur jong phi te phi pyrshang ban phah record kein hapoh ki studio mo. Tang sur suda. Nangta sa send pat ha nga kein. Kane ka sur ba phi la dep record lane ka sample. Kito kiba bym ïoh lad pat te hooid ngin sa buh kawei ka apps mo hapoh ka description, ka download link mo. Ka dei ka apps ba long high quality kein. Namar ka don na ka format mo, ka don haduh 320 kbps mo. Kata ka dei ka high quality mo format. Te mynta lah ban send ïa nga kein da dep record, te ngin sa convert nga mo sha ka WAV file mo. Te phi la tip kein, WAV file ka dei ka high quality bad kaba ar kein ka wan MP3 kein. Te tang kumta ka jingïaid ban shna ïa ka track kum ka sien ba nyngkong. Te ha ka liang ka music production te haduh mynta mynne ngi ïai pyndonkam beit da ki electronic music mo. Lyngba ki DAW kiba pher bapher, ka digital workstation kum ka FL Studio, Adobe Audition, Logic Pro mo teng teng. Te phi lah ban peit hapoh Google kein kiei kita. Te haduh mynta mynne te ngi ïa pyndonkam beit ka FL Studio lane ka Adobe Audition mo teng teng. Te tang katne hi nga kwah ban share bad phi baroh paralok. Lada phi kwah ban tip bniah sngewbha contact kein ïa ngi lyngba ki social media, lyngba chat messages hapoh Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp. Ki link ki don hapoh ka description. Ngin sa reply kloi kloi bad ngi kyrpad ruh ïa phi paralok ba ïeit ba sngewbha ban subscribe, like, comment. Lah ban kylli jingkylli mo hapoh ki comments, ngin reply beit to. Lada phi donkam lane aïu mo, ngin sa buh kein katkum ka jingkylli jong phi mo, ngin sa ïarap hi. Ngin sa kloi kein ban reply. Te tang katne, khublei shibun ïa phi paralok ba ïeit, na ka liang jong i Angel bad Shangdiar Bros. Te mynta te ngan ïeh noh ha ka jingpynkut jong kane ka program lyngba i Bah Ferdinand Kharbani. Bad sa kawei kaba khadduh, nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba la kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Ngan bok ba U Blei ïa phi ruh un kyrkhu kyrdoh ha kino kino ki kam jong phi. Bad khublei shibun ïa phi kiba ai jingkyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Khublei shibun.